Kublai ya pi baro. Kapang kabangan keren hapi menta galong. Siapang ki angel. Ki ai ki angel. Ki angel kat kum ke jing thọ bakhui ka ong. Ublai unpa yala ki angel ban sumar ya pi. Ban yada ya pi kat syaba pi len. Insem yagane na ka kitab sam kalenong ka bakhandai puwe kat khot ka bakhadwei. Tu kur khu yau try pi ke angel jung u. Pi ki ba khlain bor ki ba le ya ka hukum jung u. Ki ba ap dengong ya ka hukum jung u. Insem yagane na ka kitab sam kalenong ka ba sispa lai na kat khot ka ba arpho. Hatu maki baro kimlong kimen sem bayai syakri bala pha ban syakri ya kitu ki ban yo pateng ya ka jing penem. Insem yagane na ka sithi syak Hebrew kalenong ka balongkong kat khot ka ba khat saw. Manta ngin wa chu chu ban su thu kham shai syapang ki angel. Ki angel ki dei ki jing thau jong ublai ki badon tang ka ben sem. Ba ka kam jong ki bat ka jing im jong ki kalong ban syakri ya ublai bat ya ukhun ben riu. Ki angel ki long ki jing thau bagar pang naba ki don ka jing sempang ka jing so thu bat ki don ka mon balai lui. Ki don tang ka men sem hen rei pan kim don kamen. Kidon ke jing ai ba kham janai ban ya ki wai pan ke jing thao jong ublai. In semya ka ne na ke jing tho jong u po pious ba khat ar haka humani generis. In semru na ka gospel jong Lucas kelendong ba arpho kat khot ka ba lai pun riu. Na ka kitab jong Daniel kelendong ba sipho kat khot ka ba khandai hadu khat ar. Min sem shushu na ka kot nem Catechism of the Catholic Church ka number ka ba laispa arpopra hadu laispa laifo. Ki angel gladon nadu balathau ya ka perthei bat ki don bentau ban wanra ka jing im ya ukhun ben riu. Ki angel kilong kinong ke nong da jong ka kper eden hadin ka jing hap jong Adam bat ka im ha ka pom. Bat ki angel ki pau habun ki jaka ha ka jutang barim. Kilong kum kinong ra kubor jong ublay. Udayu angel jong ublay bawan ra ya ka kubor ha ka Maria. Bakalong ka kemi jong ublay. Bat day ki angel bapen bena baya u Jesus Christ nong pen im lakha. Ki angel kilapen la jingo bat la senran ya Jesus Christ. Bat ha ga jingwan ba asin jong Jesus unwan biang rengkan bat ki angel na bneng. U angel upau ha ga jintem u Jesus upen bena ba u Christ ulami pat na ga jingyam bat dan shu hapo jintem. Catechism of the Catholic Church ka number ka ba laispa lai huwei hadu laispa lai pulai. Kabalang bat kiringai kilayo sibun ki jing mentoy da ka jing don bat ka jing yaram ki angel. U Thomas Aquinas bakhui uhikai. Ki angel ki trai rengkat na ka benta ka jing mento jongi ukhun ben riu. Ngin siam yagani na ka kon suma theologia. Ki angel ki aram na ka benta jongi banyasat hakmat ublay kat ba ngidang sim benta ha gijing le anem le rukom. Day ki angel ki ba pe ba jingo ya ukhun ben riu. Bat ka ba pen kemen na ka benta jongi kalong ba ngi baro ngidon la ki jong ki angel ki badon rengkat ha ga jing im jongi ba man ka sni. Dai kini ki angel ki baya da yangi
kibabten nanti yangi bat sumarengi ha baro silenter kajing em jungi. In Shem Yakade Naga Kodnem Catechism of the Catholic Church ka number kaba laispa laipusau hadu ka number laispa laipunriu. Kajing burom ya ki angel ngin Shem nadu ba kabalang kadanglung. Ngi kan mau burom yaki bat ngi khot bakin yarap ha kajing em jungi. Kabalang karakhe kan mau burom yaki laingut ki angel man la usnem jongga akhundai darik unailur kita gilong u Michael ngin Shem ya u haga jingtho bakhu naga kitab jong Daniel kalenong ka basipho kat khot ka bakhat lai bar kat khot ka ba ar huwei na kalenong ka bakhat ar na kat khot ka banungkong na ka kitab jing penpau kalenong ka bakhat ar kat khot ka ba hinyau na ka sithi jong Judas kalenong ka bakhandai u Gabriel ngin Shem ya u na ka kitab jong Daniel kalenong ka bapra kat khot ka bakhandriu na kalenong ka bakhandai kat khot ka ba ar huwei ngin Shem ru na ka gospel jong Lucas kalenong ka banangkong kat khot ka bakhat khandai bat na kat khot apundriu bat Raphael ngin Shem u ha ka kitab jong Tubit kalenong ka basan kat khot ka basau na kalenong ka bakhat ar kat khot ka ba khat sang. Kabalang ka kan mau burom ru man usnem ya baro ki angel bakhoy ha ka atare urisau ujisuru uhikai bawat ki khlung khna barabor kidon ya kadur jong ukpa jong ubadon habneng. Ngin Shem ya kali naga gospel jong Matthews kalenong ka bakhat pra kat khot ka basipho. Kublai sibon baru blai unkurku ya phi baro.